Kajing ai but kajing et ba kajong U Blei u Jisu Christ shapi hagin ke step. Ya jingpusoon na ktien kajong U Blei. Nginya puli na shithi ke beningkong u Petrus kalanong ke sao kadkhot ke banyo. Kakintien ke bong enre kata ke bakot ki baro kalajan ken. Namar kata tupin khan adkar tupin sharai shapang ki jing duai. Kadkhot ke pragong enre ningkong ye ki baro penyebat ye kata ke jing ye bashirhem paraloghi. Nabaga jinge ye katapno ya bon belen ki pop. Hang ne gi baga ktien ke jong Blei ka pen ken mau. Pahoit ke jing pendap ye ke jing thulo pa baro. Kalanang yaijan Panilajan poi shaga bakut. Lagalong haka perthai barokoy. Lanye haka jing shimet jong yiru. Ngiron kam ya ke bangin ken mau. Bakani ke jing emang diga perthai kam dei shaki bom jukut. Ndai kani ke jing emang ka perthai kalong hoi tang sipor. Tek ai ke bangin kam ban le. Kinon kam ban long ki ba adkar. Kabamut kita ki bada perkhat bah yala ke jong ke jing emang ke jing identity. Kinon kam ya ke ban syarai ban sumar na ki jing le ki bawan hakil yang baro ki baro ke bangila ban le ya ke ni ke dei da bor jong ke jing duai ki dei ban yai ne ha ke jing duai ke jing adkar ke jing long adkar klem ke jing sumar kan long le no henrengi don kam ya ke jing long adkar na ke benta ke jing ke ba man la ke sngi shimet bat kum juru ke jing sumar na ke jing le ke jing syaitan leng ba ke jing duai. Bat nalor kini ki baro ke ba kham kok san ke ktien ke jong Blei ke pen ken mau ngi. Kata kelong bengin yai bat ya kata ke jing ye paralog. Kamar ke jing ye kalong ke badan kam hadu kata-kata. U Blei ulong u bakrau. Re ke ba kham sultan ade pang U Blei kalong ulong ke jing ye. Namala U Blei long ke jing ye. Ngenam la ban syakri u hakari ke khilmat ke ba mentah. Ni balama ka ktien ke jong Blei kapan ken mauru ba ka jing ye ka tapno ye ki babon belen ki pop ka bamot ke jing tuna iwe ka jing ye ka map ka jing ye ka yai shaslam ka jing ye ka lesbon ka jing ye kapan pau ye kata ka jing long ke jong Blei hapdeng paralokhi ki bangi ye kendo man la kapor ke bangi ye dei kam man la kapor ke bangi ye syakri lening ye tre man la kapor ke jing ye kelong ke badon kam la kam don ke jing ye ngenom la ya ke banya syuprang te kini ke ktien ke jong Blei ke pen kan mau yangi ba ndalor ke jing duai idon kam ru ban san ha ke jing ye idon kam ban scam ha ke jing ye ban ga scam abangi so thu ye ga bor jong ka jing duai abangi so thu ye ga bor jong ka jing ye pada bangi tepru baga ya bat ka jing pendap ye ga ktien ka jong Blei kalanang jan kin shim khiai ki baro pada bangi shim khiai ki baro ni kong ngilong ki bala kerkhu ngilong ki bala penkre ngilong ki tagen ki bakloi ya ka banya sham badu trai ha kanu ka por pat ka ar kalong ngin long ken ka jing kerkhu ye ki wei ngin long ka nuksa ye ki wei ban ngin long ru ka jing mentoi na ka benta kita ki badon saudong ka jing ka jongi ka ngej scam ba wat ha gani ka sngi ka ba mentaru abangi pusan na gani ka ktien ka jong Blei dungin yo kor ye ka bor jong ka jing duai ba dungin bat scam ye ka jing Blei ha ka download ka jongi ka ngej scam U Blei un pensat bor yang abadipi ha gani ka sngi daga jing ai ke jong Blei ila ban le kita ki baro U Blei ke jing sok long rengkat bat pi ha ni ke sngi perwat num klan U Blei u je pi kum ba pilong amen.